Sngap kumno kwah u Lamine Yamal ïa u bad u Lionel Messi ha kane ka Copa America bad kane ka Euro jong mynta u snem. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Ka ri jong u Lamine Yamal, kata ka Spain, ka la poi noh sha ka final ha kane ka Euro jong mynta u snem, hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka France da 2 la ka 1 ha ka jingïalehkai semi final. Bad kumjuh ruh ka ri jong u Lionel Messi, kata ka Argentina, ka la poi noh sha ka final ha kane ka Copa America jong mynta u snem, da kaba lah ban pynlem ïa ka Canada ha ka jingïalehkai semi final da 2 la 0 kol. Ka jingïalehkai final ha kane ka Euro jong mynta u snem kan long noh shibit ka miet ha ka por 12 shiteng, ha ka por shiteng synñia. Ka jingïalehkai kan long hapdeng ka Spain pyrshah ïa ka England. Bad kumjuh ruh ka jingïalehkai final ha kane ka Copa America jong mynta u snem kan long noh lashai mynstep ha ka por 5 shiteng, ha ka por mynstep. Ka jingïalehkai kan long hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Colombia. Hashwa ba ka Spain kan ïakhun final ha kane ka Euro bad kumjuh ruh ka Argentina kan ïakhun final ha kane ka Copa America, sngap kumno kwah u Lamine Yamal ïa u bad u Lionel Messi ha kane ka Copa America bad kane ka Euro jong mynta u snem. U Lamine Yamal, uba long u rangïalehkai jong ka ri Spain bad kumjuh ruh jong ka club Barcelona, uba long ruh u rangïalehkai uba dang khynnah tam ha kane ka Euro jong mynta u snem 2024. U don ka jingkwah ba ma u bad u Lionel Messi kin ïoh ban ïakhun pyrshah ha ka Finalissima. Bad u kyrmen ba u Lionel Messi un ïoh rah ïa kane ka Copa America jong mynta u snem, bad kumjuh ruh ma u bad ka ri Spain kin ïoh rah noh ïa kane ka Euro jong mynta u snem 2024, khnang ba ma u bad u Lionel Messi kin ïoh ban ïakhun pyrshah ha ka Finalissima. Ngin sakhi shibit ka miet ha ka por shiteng synñia bad kumjuh ruh lashai mynstep ha ka por 5 shiteng. Hato kane ka jingkwah jong u Lamine Yamal kan urlong shisha ne em, kumba u don ka jingthrang bad ka jingangnud ba un ïoh ban ïakhun pyrshah ïa u Lionel Messi ha ka Finalissima? Hato phi tharai kumno ba kane ka jingkwah jong u Lamine Yamal kan urlong shisha ne em, bad ïano phin kyrshan ha kane ka final jong kane ka Copa America bad jong kane ka Euro jong mynta u snem 2024? Sa pynpaw ïa ka jingpyrkhat jong phi ha ki comment section. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.